nagi parti ki babun hapo jong kani kejela ke jungi larangi ong naduk ki national party ke badan hang ni hapo kejela ke jungi larangi ong rupat ya kita ki state regional party ke badan hang ni hapo jela ke jungi ka voice of the people party kari ka party ke badan kena tam ha ke jungi ati ke jongka lang kum ba system tam ke jungi ati ke jungi kum ka party nei ka sultanat bar ka sokmen ka longba hai jungi ati ke jungi ka batang system tam nengi i ya ka jungi kabangiyo na upat ba kat sa bangilit upat ba upriang sobhay ngi ban om tang kata ndai ka ba sultanat kalong ba kham tamai di sigi ki bamata ling ba ki social media kala pins ngo thu kala nang pengam hawai pa wai nong song snong jong ka ni ka jela ka bi ka jongi hang bi de ba ka nongrim ka ba ka voice of the people party ka yeng ban ngai skam ni ka por ka ba mentaru ka preng jong pi ki ba bun hang ni ngai bun na preng jong pi latip ya ka ai kanong rim baga voice of the people party ka yeng henry nakaliang ka jungi habang iwan ka bat jong pi mar khmat ani por ka bamta ikwa ban penshai khamba susu ya ka ai baga voice of the people party ka yeng ka voice of the people party kumbangi julet na kawi ka por skoi pan ijupen bana bangia thu su pat ba baga voice of the people party kadan haka tang artli ki nongrim ki ba khmat e ki bangi kum ka party nginget badai tang kini ki artli ki nongrim ki bala ban kentiu pat yang ikum ke jat menriu ka bala ban kentiu pat ya kani ke jela ka bi ke jonga bat ke jong pi ka nongrim ka baningkong bat ka ba khamat e jong a voice of the people party ka long ban wanra ya kata ka bangiong ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba lani kata ka bangiong ka clean politics ka bala ban yalam sya kata ka clean governance ka bala ban wanra ya ke jing mentoy dia way pa way ba dia ka way pa ka way ka nong song snong jong ka ni ka jela ka ba ka jonga ba ka jong pi ka voice of the people party ka yi ba dai tang ka ni ka lenti ka bala ban khlepat ka bala ban penbet pat ya ka ni ka jingken riang ka bang yi ha ka ni ka jela ka jongi ka daw ba jong ka jingbam keu saprang jong ka no ka emlang ka salang bat kham tam jong ka no ka jela lani ka ri ha bang i phai bang i pet keleng nitip bagadai kata ke bamsap kabala ngam kabala long ke jersey wat hadu ke emlang ke salang ke jongi de nama kata daw na kaliang joka voice of the people party ngiong ka dongrem ka ba khmat e ke jongi kalong ban wanra ya kata ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba nama na kaliang ke jongi ngi so thu lemda ka sinshar ka khadar kalong ka ba khut ka ba suba nginomla ban penbet ya ki jingken riang ki badon hakani ka jela ka jungi bat wat kita ki jingken riang ki badon wat haka emlang ka salang ka jonga ba ka jong pi naman ngi so thu ene ka we ba lada ka tei ka banan jrong ka bare ka sinshar ka khadar ka bet ngila ban khmi lenti ba kata kala ban her shadu shaki sinong ban penbet haki benta ki babun henrei haba nang tei na jrong ka kenriang nginomla ban khmi lenti ba ki eke baro kila ban bed haga emlang ka salang ka jungi dai na mata daw na kaliang jong voice of the people party ka nongrim ka ba khamat e jongi kalong ban wanra ya ka sinshar khadar ka ba khot ka ba suba ba dai na mata daw na kaliang jong voice of the people party ngaskwa ban wanra khamat jong pini kapur haga jinga na ti ka jongi kum ka party hadu uput mangirai kum ka kenhun ban seng ya ka weipat ka political party hang ni hapo ka jela ka jongi kamdei kajing akren ka batang katuk ne por kamdei kajing akren ka batang katuk ne benai kamdei kajing akren hapreng jungi kum ka kenhun kamdei kajing akren kajing merjimut ka bala simpor ki pho benai hadu pangendarai ban seng na ka weipat ka political party ban habang akren kajing rai ka jungi ban seng ya ka weipat ka political party ka ba khamat e ka ba pinsko wit ingi kalong ba kum kata ka kenhun habang seng ya ka weipat ka political party ngemdon kapisa ban pentelun ya kakam ban kata kalalong ka mau jing thot sipor na kata jongi henrei ha ka bakhadu kum ka kenhun na sotrat banong na ka wei ka jingmut ngilarai ka tukupor mangiseng ya voice of the people party ngilong balai ba kapisa kanlong umau jing thot na ka bata ki jing thubu ki babha ki jongi badai na mar kata daw ngilarai ka tukupor wat lada ngemdon kapisa ban pentelun ya kakam nei da ka jingai
ila jam syakmat ban sedang ban seng ini ke political party ke batmai bat nyui ba ka jingan ti ke jungi tang ka tok ni snem nei lingba ka voice of the people party ngayo ban sei sangut ki emily bat ka ba kham su tanat kalong ba halo ka nongrim ka bangi nget ngilek su pai ba ban ya khun ya ka ni election ha ka nongrim jong kata ka clean politics bat ngia khun ya ka ni election klem da penokam ya ka bor pisa ban nakaliang ka jungi kum ka voice of the people party ngila job persya ya ka bor pisa hakini ki southly ki constituency bat nakaliang ka jonga ngada so ngu sisa ya ki nong song snong jong kini ki southly ki constituency kata kalong ya ka nongkrem constituency ya ka molai constituency ya ka north shillong constituency bat ya ka mauren keneng constituency ki bala jiet ya ka nongrim ban ya ka jing penbi bat ya ka jing pentami bat de halo kani ka nongrim ngayo ban sei ya ki sawat ki amali ban nakaliang ka jungiru kum kita ki amali jong voice of the people party yang ngin pendap hok ya ka kamram ka bo pai ba la ben shet hangi bat kani ka nongrim ka ba ka voice of the people party ka yeng kani kani kan ka bangi kwa banwan ka mat jong phiru ban pen so thu ba ka politics jong ka voice of the people party kamdei ka politics jong ka jing penbi ya ki pai ba kamdei ka politics jong ka jing thiet kli brio kumbangi so thu hakipor election nrei ka nongrim jong ka voice of the people party kalong kata ka nongrim ban warra ya ka sinshar khadar ka bakhui ka basuba da galanti ka pen ban kata ka nei ka nongrim jong ka voice of the people party mar ka ba arpat ka nongrim ka ba ka voice of the people party ka ngai ka dei kata ban penne ya ka hok long try ka jungi kum ki try ri try muluk la ka long ha ka khando ka siam la ka long ha khtien ka thlie la ka long ha korkom im ka jungi ka lukom riam ka jungi la ka long wat ha ka jinget ka jungi kata ka dei ka ba ka voice of the people party ka ngai ba dei halor kini ki artli ki nongrim nakaliang jong ka voice of the people party ni so thu ba lengba kini ki artli ki nongrim pan sibun ki ke kiasno lang halor jong kini ki artli ki nongrim bat ladangila ban penur long ya kini ki nongrim ki bangi ngiyeng nget scam dot sibun ki ke ki bangila ban le ban khlepat ya kini ke jela ka jonga ba ka jong pi seisian pat panora biang pat ya kata ka burom ba kini ke jela ka jungi ka don minor mdei tang ban wara pat nrei ban nang penpa ban nang teipat bat kham tam lele bangila ban ai ka lowe ka ban jingkermen nang ta ki khun ki kti ki jonga ba ki jong pi nalor ka nongrim kini ki artli ki nongrim ba ka voice of the people party ka yang scam ka voice of the people party ru ka don pat haka ya kata ka bangiong kata ka vision abangiong ktien pareng vision haktin khasi kamut ka jingyo i jingai ka voice of the people party na so sarong banong khamat jong pi ni por ka pamenta ka dei tang kani ka party ka badon haka ya ka jingyo i jingai na marngi so tu aga jingai na tiga jongi kum ka jela san poi tri kisnem nilayat kum ka jela henry habangi kerjang dia na kini jingai na tiga jongi san poi tri kisnem ngi i ba ngilong paman kum ta ki briu ki bayat lemur hapo kari klau klem da poi sai sai ru ka daw ba kalong ba kum ka jela ngem sim ladon ya kata ka vision pat ngem sim layo ya kita ki nongilam ki banyo i jingai kum nu banyalam ya kani ka jela ka jonga ba ka jongpi de na makata daw na kaliang to voice of the people party kani ka party ka badon haka ya kata ka vision lani ka jingyo i jingai ka vision lani ka jingyo i jingai to voice of the people party kalong to revive to restore and to transform Meghalaya ka bamut aba puara aktin khasi ka jingi kabut ban pen empat ban pen bahapan bat ban pen keladur ya kani ka jela ka bai ka jonga ka jongpi ban pen empat ban pen bahapan bat ban pen keladur ya kani ka jela ka bai ka jonga ka jongpi na kaliang jongi kum ka party na kaliang jong ka voice of the people party ngim kwa bagani ka vision lani ka jingi i jonga ka jongi kan kutno tang hangi kinongilam jong ka voice of the people party ngira kwa bagani ka vision jong ka voice of the people party ka jingi i jongai jong ka voice of the people party kan deiru ka jingi i jongai jong way po way unong song sinong jong kani ka jela barangay scam bagani ka por ka pamta ba baro na pren jong pi ki bawan na kani ka lempung ngangit scam na pilalet na kani ka joka pinda perkhat bar kham tam lele ai bagani ka
vision lani ka jingi jinga jong voice of the people party kan rung api namar balai namar ba manga bat mapi ngidon rupat ya ka jingkit kli nakam ta kalawe jong ni kun kiti ki jonga bat ki jong pi ka daw ba balai nakalyang ka jonga balai nakalyang jong ki parlok ki jonga ki ba pinyas no bat ka voice of the people party balai ngi wan sukaman ka daw ba kam dai bangi perkhat ya ledi simen namar larangi perkhat ya ledi simen wat nakalyang ka jonga larang perkhat ya ledi simen ngalak biang ngadon ka kam ka biang ngalong ngahikai hang te po Sinatris College kum assistant professor ilok jongaru ngahikai lang hang ta ngiyo katulok ka biang baro argut ngia trai ngahikai ha ka ju ka college lada perkhan nagaliang ka jonga simet ban penbet penbiang ya kiyang ka semi ki kun kiti ka jonga la biang ngamno kam man khuslai hendaya bangi pet pat saudong saukun apo ka emlang ka salang ka jungi ki bahayeng ki paramarjan ki jungi ngiyo i magadon ka jing her bar ka jing duna bat dei tangata abang ipet kumba kalong menta abang ipai kemat abang ipet ya kalawai jong ki kun kiti ki jonga ngai iba kalawai nak mata joki kalong ke bedum hadu kata-kata lemdangi ngimi kita ki bedon ke jingket khliet nak mata kalawai jong ki kun kiti ki jongi nginum la ban penbet ya kan ki jingker riang bat kham tam le ka jingma ka ba ap nam ta ki kun kiti ki jonga ba ka jong pi den ma kata daw nak kaliang ka jongi ya wer nak mata jong pi wi ki bedon ya ka jing sokya bar ka jingkit khli kumnu ngin sandur pat ya kalawai jong ka jela ka jungi bat ya kalawai khamtam nagapta ki khun ki kti ki jonga bat ki jong pi ali hakni por ka pamta ngai wer pi ki nong song snong jong ka snong narwan ali ngin ya sno kti lang bat ka voice of the people party ai namar ngi so thu ba tang sawut ki amali nginum la ban le ruem nginum la ban sna perthai ruem ngila ban ya sa ngila ban ya keren nrei ha ka bakhat du kita ki babun ni number kita hi ki ban le kat bamon labha last dio nama kata daung ya wir na kata jok pi wi kinong song ra ini ko kubor jong a voice of the people party ban ya wir pi ni por ko mamta ali ina trelang ba saisian pat in clear ya ka ni ka jala ka jingin wara pat saisian ya ka burom jong ni ka jala ka jingi bat om tangata ngin pentikna rupan ya kalawai ka basyan bar ka baron jikrmen nam ta ki khun kiti ki jonga ba ki jong pi kublai sibun kublai sia jargo